Kubor nakaslem jong Nongkhaïi Hima. Ki Pulit jong katanan anti-narcotic task force ka West Khasi Hills ha ka janmi jong ka khat pratrek ubana ya yong arhajar arpuar kilayo ban kemno ya arwot ki basuba Nongkhaïi Drok ha ka wena ki jaka ha mal bersyam jong ka sor Nongkhaïi ka khubor na ki he Pulit ka district la yathu ba ka jingyo ban kemno jong ki Pulit ki tegi arwot ka dei hadian ba kila penlong ka jing twet ka bajur bat ha ka por ba lai duna aa mensngi kilayo ban kemno ki tegi arwot ki Nongkhaïi Drok Shur la ongru bana gitegi arngut ki Pulit kila yo ban kurap arpu gram udrok bala Suba u heroin bat ki Pulit hadian ka jingkem kila penjari da ka mukot duma persya yaki ka khubor ka itu bahalor ka te ka jingja ka jing toket jong ki Pulit kadang yat chakman ban yo kemru yaki weide ki badon ketilang ha ka te ka kam khai drok ka khubor ka ongru ba ki te ki arngut ki bala syakem ki kentop yo we u basa amau bersyam jong snong new Nongkhaïi But way na kasnong mau kardang warit mayrang.